hakawai ke jing jia ka bapla agra lapan sange no ya kawai ke jing khawai shong kurim hadin ba kanong lik kurim kalapan ya ka kamera ka badon air condition namar ka jing shit ka balapalan henry ya ka te ke jing kerpat jongka lakantai no kai ka balas dang kum kamat ka barit kala long pun ban sya ka jing ekren ka bajur bha hakaba kipulit kilai don benta bat lamiru ka jing keno haka jing dei bat ka dauri wala ka jing long jing man ka I kumbam da don than ka ba khamper henry las dang ya ka jing ekren ka ba kham he shapang ka jing kala jong ki jing khmi lenti haka jing dei bat ka juk menta bat kumno ka jing kiu ka jing shit jing krian ka kta ya ka jing yem ba man la ka sngi katai ka jing jia kala jia ha sham shabat ka ba dei ka snong ka ba don marjan bat ka agra hakaba kidang penkre ya ka jing khawai shong kurim anda kanang let kurim kala poi haka jaka bal penkre ya ka jing etho kala syam ba ka jing shit kala long palan kamla ban sya bat kala pan ban bu ya ka air conditioner hakam ra jongka kala ong kum kan ka jing long omla ban pedang bat kalong persya ya kalong breu man breu kala pen pau ya ka jing sngusi jongka namar ka jing bom don kilat jing yada kibala ban ai jing tingan na ka dau jong ka jing shit palat henry la kan tai ya ka jing kerpat jongka kabala lam sya ka jing ekren ka bakhluj bha hapdeng ka nong lek kurim bat ka ying ka sem jong u nong lek kurim kat ba ka thma ktin kanang jur la ya thu ba nong lek kurim la kren ben ya ka nong lek kurim bat ya ka ying ka sem jongka kani kala pelong yaki ban nang kham khluj shushu ha ka bakut kanong lek kurim kala rai ban pensange no ya ka jing yetho bat kala mi no na ktai ka jaka rengkan bala ka ying ka sem tang ka tu kani kenta shwa ban pelong ya ka jing khawai yatho kat kum ka jing ong jong ki pulit bat kum bala yathu ha kalat pathai ku bor jong ka deprin haba ya kren bat ki kimi ki pa jong ka kanong lek kurim kala ong balada om shimkhya ya kijing don kam ba kongsan kum ka air conditioner bat om le burom ya ka kajing im jongka kan long kum ka dujok wala kila don kijing persyang ban penbait ya katei kijing kan tu ban khot ya kipulin henry kanong lek kurim kala ying hakarai jongka ban pensange no ya kajing khawai shong kurim haka step ka babun maka bat kaying kasem jongka kila mi no na kajaka da ka ba pen bana ba kala pen kut no ya ka jing tho shong kurim haswa ba kan sedang kad ba ompat la pen bet ya ka jing long jing man ka kemi jong kanong lek kurim kala lek ujor sya ki pulit jong ka than da ka ba keno ba ki bahaying jong unong lek kurim kilapan ya ka bai shong kurim la ni kata ka dauri ka ba he ki kubor ki ong ba ka liang jong unong lek kurim na ka liang jong shinrang kala keno ba kala dawa da ka pisa ka ba he ni kijing ais ngubha ki barem dor kabala penjur ya kijing ya kan at pedeng baro arteli kilong yeng manta ki pulit kidang tokit ya kijing dawa dauri banlap ya kan ni kijing dawa kala don bentane em hakatai kijing ya kan an we ubahayeng hasem jong kanong le kurim uba kren klem dakwa ban penpau kerteng ula ajing tip susu syapang katai kijing long jingman haba baro kejing persyang ban penduna ya kejing ya kan at kim syam la ulong kalong ying kala rai ban siu ya kaliang jong nong li kurim ya kan u ka jinglut ka ba kila pelun ha ka ba penbei ya kejing khawai shong kurim bat hadin bala dep siu ya kejing lut jing sep baro kalong ying jong ka kan thei kala mi no na ka jaka ban ya tho shong kurim ong ubah ying hasem hakinong lum kubor jong ka deprin